apa yang kita ngelam dan apa yang kita kemat baik kibawan bahasa kemat RiKhasi kemampuan dan kibadan hak center stage amdan ke pak kita ngelam lain dah iba asa cela usia sistem member jong ke KCDC mentang kita hang ne bangi ba iba sela bangi nyakren kumdo isdang ya ka jenglong khna ka jongi ba khamtam ya kumdo isdang ya ka jeli sai pertai ka jongi lain ka political career ka jongi ba selang ya piang sawa ya ka khubon rasan RiKhasi bat ni pa ko jing so komen ma pira ba play por ba dapang jong bon kam ko jong pia ni kisi ko mentang nyakren bangi ka RiKhasi channel kumlok mene ba nangka pe minya thu mo ki ba nang pe ski pa jong kri ka mentiap ya ka jenglong khna jong pi kumdo pm kuno pilong mo kuno preschool dan tam ngi sepeteng ya ka career ni ka jinglong khna jong ka ba kalau simple ba kai ngi hapo Robert Hospital yu men jonga ba ya isa to po compound hospital hi mai pai tre hapo Robert Hospital i mei trainers po Robert Hospital di nang tu ngi la kham khna ngi sapo shalai khra ha lumori ti ke jilong khna jungi ka kut ha lai khra ngi lai dap tu khan riu khat pras nong tu ngi sa le kiu ban shong sha te cha dem thring cha saulat te hang tu hadu ba hisa tu hadu ba gila ya ban poi spat sha ka jinglong rang ba te na ka jing puliru ka bam pada bun hi te na gila sa nang te ya sa wan ya pendep ya high school jani sapo government high school nang ta tinggal kemau pengayai dah kejat hina duk dem tering sya duk mokhar ti sutunat bahai kata ke Jingim ti din tu ngalik ban yelek pat ban pendep ban yelek ya ka matrik napo Mizro high school hang te hapo api bali ti nang ta ngisa lek pat ngali join pat ya kani ka college po senior naman ini kan evening class, yang evening class. Di meskim tu ayo bandit tray. Di tamang kelam pendep, ya ke ngaladi ban pendep ya ke view tengah akapur exam kawan nak tu ke jeng yaki semua bersen. Nasu ngasdang ban ya ino ya exam ban ngalih citi yaki kelam lah ban pendep. Tak kerja hip tidak mungkin kali cik kalau gay. Okay jeng ya kalau marah kata kapur kadai ke ba hadin ke Jingmi jong kini ki pali na tu ke jingi ki jong yen jaka 1979 ti don ki jaka penthor ki ba laj hangti ti kadan ko ka group ka dino shaki wi gibri ko ka group ka kwa ban sa jong snong ti apor banga sha ngadan hapo jil hakata kapor syakem nama ki man ki public meeting jong nga sha kem Lang atau apa film ni? Aktivis ni kita bukan sen ni. Dan apa kani ka MTYO, Meghalaya Tribal Youth Organization, kani ka HNF, the ni kendu ikini kina mau sen apa jil hantai. Tengok omai piwan sini dia so yang syakem nak ada bagi kuat ban pene yang pentor apa kesong. Tengok tu ngasa ia kendu tak problem joki ngasa banyarap iki. Di shop anuan kata kamu ngala tre haki South League office. Kebeningkong ka office bang tre ke jong ni ka Meghalaya Police Battalion. Nang tu kau don ka ngali pat apo ka Forest Department jong ka Meghalaya. Nang tu tang taki benahi nang tu pengali apo ka Meghalaya MIDC. Nang tu pernah MIDC khadu ngali ha AG office. Hang tu ngali kum personal assistant jong unio DIG jong ka DG office te kari hau 78 te nga bangalai poisa ka jinglong rangba banlong kpa dai ha snem ha khandai spa nyu pusan pendap ijing yetho shongkurim te nang ta sa ya tu jing tre office kum tu te ndingi dan ha AG office dai hang tu ba kawan ka jing saindur ban isapa kasan pertai te nomor hangtai kita ngomba syajar ki nong tre ki babun ki de ki Bengali khasi udon tanggambal arspa te kata ka apa deng jongi arspa ru ngi adon ka jongpat ngi apa te
hang tai kadang ka jing ya keren ya ka politics ka bejur bah hotbed politics but bun ki politician ki bami bahan po EG office ko biba Winston sim yong iba Crosswell milim ngap iba bombar khan nayor mangai ladi war ki biru iba mi na po EG office ki keren ka polong bak jing keren man ka ski ka jing keren chpang ka jing sha ban ben yong i kum ka jai ben riu te hakui ka janmin kata ka por la de ban file nomination ka election ka ya ti ngi habang ya kren haji office ta kidan bon ki issue ki ba ni sungo ba ki political party ki ban sim ti kum kani ban bifurcate ya ka IPS join kadar ja Assam Meghalaya ban bifurcate ya ka IAS join kadar Assam Meghalaya ti parchui ki issue nadu ko to por ya role ngi persya nang ta kamnu ban bifurcate gini central offices nang ba kani ka interstate influx nado ko pang ni sutu ba kani ki interstate influx ka threat ingi kum gajai benriu ka bangi discuss ha AG office tande ya kata ka janmin ngali ban sngap ya ka meeting jong ka HSPDP mangi sutu formo housing ka klan ha 78 tande dang sngap ya kata ka jing lecture jong ki hapo renja ngawan pet sieng ta ka jing pangnot ka bakrao namar na kinong kren barang ibe kren ta meeting dan bertat kini ki subjek ki bangi iba kilong bedan kam kren ya ka jengai palat kata ka yu hang ta kawan ka jingling min sim jonga to ti ka khun ding kong jonga ka bala don mata sau pho tam kadang di news nem ka new benai kata ka por khun ding kong ti dap ko masibiji min mit ti kata ka jingling jonga ka long hadu ko ba nga suksat nang ta po jin tiap di lok jonga yong pi ksat kum to ti ini khunin second date chibet tim tipat baling ala ling hadu kata yin nadap ko makato ni por nga sukhi pe nang ta na batia nga pelong ka jing duai akan mau tik ki tin ki banga bu jing duai ngong atrai la mi e je ka jai ben diu jonga ko mi e je ki khud Israel ai bor yang aban keren ti ngatia no kalip kalai ngaki ngashong perkhat nanta me biang kalai ngapai ini khun ong menu ban besai ni panda ngasai nang kam ngatri hiji to par ti ndeh ka por ka wan ka ktin ka ong men am kuslai ke imen ba medi ke ku men sem ke imen kren ti kum tai ka krsiu no ilok no batia ong ki yong bele ong ngasai no nang kam ti si biji men met ti yong to mo ki chunu ni sutu ya ta yong to isu ko ngo ikatan dai namar sibiji min mit krsiu i batia tinga khim step ngali ngakren ni mai ngakren ni kiao ngan le kam ka bar kraw man ta ski shur khu yanga tinga mi thu ikata ka jingmot bangan resign ti ngasle hieng jong to parlok ngatho ya ka city recognition apa show PA jong EG ti ma kam ta ki phun ki parlok yong bali pi resign election kala ya mdi pinyele election ada file nomination kala ya chaman ngonga ngam tip ya kata election nang ba kamasim jong ga kwa bangan resign ngan lej ban mi dot ban ta kan ka nam ta jai bentri jong te ngong yo tu ti jong au subhawan bat namar man ta kum ni ngan hiar si sora ha ka meeting jong ka JSPDP ti ban kan sedang ban keren pa iba ta ski te nang ka poi si sora te ka di ka ba wile Dr. Khonglam ka JSPDP kidan ki jong ba sertok nongrum jong ba lumkur jong ba gilbat sulai bun kirang ba dikilai keren maki de ngapan ban keren kin ong ngarang kwa ban keren tingarang kena ba dang arp saus dem to por so ngarang RiKhasi ngarit beri hipe ja kim i lar kamera aki ong kino la biang kami ting la deb long shu ban keren tikhi penlip no kamait ki ong li disha tungong asyu ai tang kamait ngan sa ngan keren hi taki ong ship to kamait tinga ship kata ka PE system ki tinga penme na tanga keren ngong ba pa wat pat lei dang don so wi ban keren tinga keren ndi tang hadin si 4 minute wa pelaba tang hadin si 4 minute bang keren kum ba long kum ba the nang ka tang kum tu mat belapen lang ya ka dagi sistem tam hapo EG office kum ya per khat jingmon upai ba ubadan men chwa ka meeting umpalat ya ka aspa lai spa ndi hadin si 4 minute bang keren nang te bela poi dagi lai hajar ang to bri kayo sora sange ki bos ki balik ki sange briwan mare be bona ngap ya ta ka jingkren kata kalau kaji sedang ka political kaji sedang kebenikong ya kata ka meeting hasora 1978 ban kan bas ya ka JSPDP kini kirang ba ki ba
bam ai ngaban keren kiwan mare na dukan desa di maki par ki beli organize ban wat ko kali ki volunteers ki ben tep yang hapo kata kali ban kit selong ki ai ban keren ki meeting bor khoi selong ti hakata ka bian ngi sung thu ba ka jing duai jonga kam chimlong ko balen ai bat hadu bentang sung thu hi ba ladang hadon ke ai ke ba le si ban kham tam man ki wei ke de ka board ban keren haki public meeting kita ka wei long dang ni ngi iba ngidon show bleu bal dangi pan adu ko do nuot bat ngile ya ka bagi kan bleu ai kuma kata gini sang ni pasal kono ba pi enter ka politics pi election kuma ke sang pi ai ti nagila ya nang ta ti deb election kawan katu ka result aga stem 78 ka long ba arpo yo ko congress kan riu ka efficiency kat saw ka HSPDP lai ka PDAC ka bakuntup lang bat ka jinu ba Martin ba Roblin ba HB dan te dan perlok jangi badi u ranger po de council ka to por baran wong mlongshu o menta ka kongres ka senchar te ngihapan pin ya telino ya kini hi seng o ya nginyale no ka tamanta nang tahi na po gidan na po state central library ta ka por yimi nong tu ngi di sha po palis apo kawi restaurant apo modpran yang tu gimi iwan apo EG office haka kamera jong u tau perlo jong ai wahikai stenographer ya ba Lukas Marbanyang hang tong ngili ban type ya kasiti sai ba te di pakinte long DC bin ai permission ngi bangin pelong ya public meeting jong ka bante ya kilai lemah kali wat iba te di idang yang apo IGP ka to pori pe ya ka to board kan no ka score board kawan la pelai gitu ki might gitu Jingkynmaw RiKhasi te kerani yang ka ipikwa ngong em bangin pelong meeting la syai po medal maki nak benta kadika result election banle ban pin teli kini yang tu ngi ba kaman si mi ri jo ki ba te di pakente gedor yang thong tu na tho an menta for unification allowed tho USP yang kira USP ramon tof wa di sia to por tang si kata yu la khrnga khli te wan sign ban ai permission markom tangi le ite lai lama hapo ka to kali mari te lai lama ngi pertangi ong ndu menta kasngi borok lagi ne teli ha IGP point ang tu bat ngi ada yo i mari pertai kata mari te lai lama mari pertai kata ki pai ba jungi ki de yam ki de kemen ki ma ke jingi shu no to por ka de efficiency HSPDP di kula barusing ba kongres ki dang ignore ka to por ki kedup ki do ki da ki kemen yang mengila ngin light na kongres di kitu ki badang job akan to por ngakan mau iba pitan Marbanyang syupet narun nong syup pai bau la ya teli bai nam takani kalai lama di kiwan gibri kiwan mano bale kini ki pang imdan por ban jawab kata di kiwan sei to kalama jongi ki ya si group ki mare kaleng sa kiwe ki lai thau stai thau group kiwe ki kali ki lai ya bro so long social long bangin perlong meeting haka shitrik March 78 di shisha haka shitrik March 78 kalong ke jelang ke bahe tam haka tu por hapo medan malki slei tu medan ti haka tu ke janmit hingi perkhat badi ban khot ya o fadasngi pasol lebon begin don gini kum kiri uniam banong ri pedeng tingli khot iki ti kelewan bor orngut ngasyu island khot story ti kelewan tu fadasngi upenya ke jelang pasol lebon sedang ke jing duai ban ngadi tam ngamari nong kren ni kren masih kentah katu sengi ya ki emali ngim simsya bikin song ki ben yang em kini ha ben to te dari babi biling do SD is a Stalin Cultural SD Kongwir bat ki emali ki don nang tu te ngong ki emali ngin ai ban kren ngin susya ya ki lidar naka efficiency lidar naka SPDP lidar PTC ban yatho ba utre ban pelong ya kalai lama sarkar lai lama ki ai tang ke jing semai ba bring it on at any cost ba Martin ru pun ba Stanley kren te iba Stanley dang songkai men gini ski dang kan mau ba gitu jingja ti hadir nang ta hadir mangladep kren ti sa smai kini leader nang tangisa wah ngida pelong ke jing doi yang turu namangi la sung thu ba don ka loan ada ka problem ida doi ngida ka pat ipa ba belong jai ti haka step ka babut janmit kemudian kini emali kli song hapo assembly ti ka bo jorong ka tu ke jingja kan umir hap song ki pen ni naru tu pon iba
Kim long serius ke jai bendri ki long serius ya kata ka jilong minister ki portfolio ki kini manu ban long chief minister manu ban long deputy chief minister ki portfolio la New York chief minister ki portfolio gede hamret bu yo deputy chief minister ki portfolio kham he ari kala long hadu kat ki long ki jing kini ba ya te ki jing bakla hak tu ko por ka dei tang na kaliang ke epi Chelsea baru ngila perkhat ba kamun bibi lingdo in long chief minister na kaliang ka PDP kala jit di ba Stanling na mari ba hoping long MP na kaliang ka PDIC ba jinu kala jit di ba Martin leader tende na ka EP Chelsea ngi shu shimbe ba dari ba bibiling do tende don ki bong em hab da jit de kindiat sange ka meeting ki song ka EP Chelsea klempoi perkhat yo ba Darwin Piu hak ta kawan ka jing sayong ba kraw pa ba sabaru ti hadien ki tu ba kalong ba yai ba Darwin kala pha i ban lej bat ye ki MLA garo bakinum syatan ke kongres tendai kalong ba iba Darwin inang ban keren garo ila win obar sila dia kini ki garo to por nang pada bun bahagi ba khamdang pareng tikila suk yu ni leader ba nang iti tam i hai lor itai point yo long leadership i tendai ki dan ki jong ba ba bibiling do ripel kindia ba standing Rolls-Royce ki ba kham khaman ada ba sakhrang bakan si pun kamai minister ta ja tu bi kun wa fisdang ya ka portable PL election sekali pan ti kaba pula kolong ba hadin migla thau itu sekolah lama ndai ko makalong menta dari ko malong menta tinggal long chairman ngila yo spela sa sarungi klem yo fadas ki do ong kata ba sala tang spela sa sarungi klem yo nang ni sarkar hadin ni le kai ka baja katai ka sarkar sedang ban syakem ngana ka por sa ka por mga polong meeting ni tay ngim nang ha ka pang issue don ka jingkluj ba bangi kren te tenrei kai ka ba pelong yang ban yele election ka ba pi bu jingli ka long ba ka don ki jing shala ben ju kinong rep Shylla Smith chanong krem te ki wan khot ya te ngam pat ju tip ya kata Smith ka nong krem ngalai le rap ki te kinong rep te ka kam ju ki ka ba ba ka jing ya ka ni lum jong ki trai lum ka poi ki jing ki nong rep te nang ta ki ong da pila ba selaban badang selaban ni rap ini ka dor jung pan te di election sini long hi ong beli ka dor jung to pan nai kren ka election yung mangi sya penyap hau hangi yap hau marwari te nanga kali ya ki jinglut ka no pilot ban rep pan dan batip yo pisau shutit subo yo pisau shutit dawai du di tip kan no kata ka di jing jung ki tengi le eksperimen hadu pengilap ya ka real cost of production jung ki nong rep ya ka jing de jing rep pan ngala sim ka tu ki issue te nang tangi penyai persession pai ba pelong ni jelang te khadu di maki bang MPD benyale election PD belong ameli ban ni khun ni kani ka dor pan ki jongi kata ka ba pelong ausam prapulai ka next election tan 78 how prapulai kapo bi film ni ngang tiap lu pila baru kumo kemudian sarkar pihak ni tu kena ditai ke kam ba ke ba pilih ti ha ka bidi bat kani ka long minister of state juga agriculture hap ko kabinet ye keren chapang ka dor jung pan ti upiji mumin long kabinet minister to kabin pijute ku jolong hapo kabinet hi syukran sikitir ki IT ba ki commissioner ti khot yo obviously ha to por ban batai obviously wong em ngin fix tang sispa spo shi kwintal ka dor ngong kumno fix sispa spo ngong aya ka realistic cost of production kumde ka paper cost nang ta kai ni koi pagawai ka item ke jingplut jong nong rep na island court ipi hadu ba unhab admit ba ki ya da ka paper cost ngo ai da ka realistic cost kanang magin tip ya ka real problem jong nong rep tinda kala apoi ka dor hondo sispa prapo ka ba nong rep uplut yong himdan pisang ngong kam le ba himdan pisa bu ya ka ta dor ka pisa ka ba pidan tang wat jukhot ya ka support price maka support price really belong above the cost of production adu kan tapi ki te ngong ki haba pibu ka support price de ben bu ka yo halat smith ka wei nyomer ka wei ba hapo mau yong ka wei kanang bakinong rep kin nang te kin safun ban tip ya ka dor jong bakin wan em yo mulong ka di srim kata kin tre ban le maro khar ka ya umsya ka to por ki khar ka ya ki control ya ki sarkar jong inaru ka to por te kemla ban pelong ya kata tendai ka kai ka baja kalong ba kinong rep kimla ban seu ya ka ram rep so far ki financial institution mana ka jing bam le ba ki government kata ka dei ko ki issue tinata ngai nga don ka jinglong minister ka ba arsin how khundai phulai bang job yang khundai phulai te ngayok ban bat ya ni ka supply department tang de si di benai di hangtur ngalap ba ngakhot yu director jong statistik ba director jong ka supply
ngong yu director jong ka supply kat nu kita population ni ki babam corruption wong pralak tengok yu director statistik ong kat nu kita ki population ha shlong wong lailak tengok ngok pi pralak ni lailak kemut ba hang tanga sawat ngalap ba degi ghost card ki ra ya kata ka pralak na song ki bangim ai khaw yo pralang in ai khaw bi san lak kat kum jing don brio kemut kata ka deka corruption kemudian ha ka supply department adu ka to por tien rei nangala ya chu khman ngalap ba you new weed kemut maria penyai kemut su lumpisa ba yu to be long ka Jingkynmaw ka ba plan ka benda ki behe tingong khot ya ka meeting sisin ka state level ngadu ki SDO ki SDC ki wan ni ong ba brio jong ki mba minu atasaw usul ya ki chakimil namar ka daw ni surrender no yo weed in penhe ya ka kota jong u khaw but you haru haman laki fair price shop ar laki lo pi ban bo sampel ya u khaw ba ba namar unong kondong jungi baduk babam du khaw ration la da u khaw kamut la im tende kani bagi ai menta du khaw jot khaw pe ni im sha tende ki ai ka baja nga ka meeting juga ka wai lai biji na mi na office ngali don kam na poi yesan biji kala poi ka shiti no chief minister ka ta kapor banga dei ben resign jadi kamu kadang ka pressure ki kharkaya but khasi kaya but kharkaya bora ar nomor la dei hau 92 December hilai chief minister ka to ko ong la pimeng yo supply minister ngimdan fon namda election jong 93 tanga shaweng no te hakani kur kom ngi te ngapar sai ka cooperation department man par ko cooperation department ki wan ki brio nganom yetho ki de ki yetho nga ki ong ba hangni ru ko don ka jing bakala ngidon ki service society service cooperative society te man la ka shnong kum kalum rap leng ka man la ki jakala jan kum ki constituency lum rap ka ni service cooperative society te hang tu gidon ki secretary yon penya jaga te nang tang gidon ki society kum ka apex bank te hakata ko por udon tu sen bagi ong am kan mau ka full name ju de managing director ju ka apex bank te uniu sen usip ting yo kini ki service cooperative society kinong rep kirung sibun ka ram rep kan le sibur chopai ba te kumno uyo ban influence yo minister hak tu ko por ban thumi u bon de secretary ju ka kadar management kata ka kadar management ka control ya kini ki secretary jeng ki service cooperative society but mo ong yaki ba kim dei ban pendrung yaki member yaki nong rep apo kini ki service cooperative society na kata ka daw ke society ko masuk orang ham ke por dan tang lai pusangut ka society smith tang san pongut ban kom ta ter ki nong rep kim lei kimut pendrung member ki pen yaki lai penjat lei nong rep te kai ke bangal le ki ong ka dei ki jele jong ka apex bank de ka apex bank kam dei ban ting ka flow jong ka money ki nong rep ka dei ban jur ba apex bank kabdi benting la ka pisah kalut ka don sa kanabat ban refinance handai ki kwa ban airam yu nong rep nomor kam tikina kwa ban airam snayeng karam tit kali baka apex bank kan kiu tinangatip ya kata ngalai daladi ban pelong ya ka membership drive da poi nong rep ngabatai te ningkong ngakor choki officer haba ki batai ka penalty nong rep uting ngong kaino song no pim nang ban kren pin batai choi ka penalty ngong batai ka benefit gong nong rep unio kanang bo unlong organized farmers habadu ka rep karam ro kadu tambah ke sarkar ka di bentip na pelong kini ki membership drive man lagi jaka ki nong rep nak sispa posi hajar ki barung nyambar pok ke society baslah hakasam ajar san wang akan mama pi porfiongsi ambe ke CDC mo ya dong we ba advocate am ta kayron mai ni pia menyata ke circumstances ke ba ulang pi ban support man am ta kayron mai ni hakai si syakam dei bangi direct ban support uranium kadaw kalong ni syakot cho governor ti gobernur ki don ki bri ki bay thu ya ka problem jong ki bri shamau thaba 8 kilometer kim don surok nawa kaji ti dan kani ka gobernur man ngam tip mono ba ong yu khot yangi ngele cha yeng ju wong ka don kani ka pisa 8 crore kawan ka central government lang ba ka yusil ban sna surok ya ka mau thaba ni flatly refuse yu yong im tre ban sim kani na marba ka connect bat uranium wong la ka mining yo dum yo ban mine uranium construct ya kani karut kam connect ban kata ka uranium mining ong la kata ka ni condition bangin bu aka MOU i kloi ban le tangi sign ya kata ka MOU ba ka yusil halo kata ka condition last kita ngi condition jong ka yusil lang to the last kalong ta whether mining will be allowed or not construct the road kata ka di ko ti kani ka pi ka yusil
ka ai kata ka arpau krur kam ai yang ibro arpau krur mar yusil di company kam la ban ai shangi ka kadika ban pi ya ka kadika payment ya ki kontraktor ya ka kam makila tray dari ai shangi ngin tep ka budget kata ka bakala ngila ban divert ka budget ya ka pisah tika ka company kam la ban le ya kata tika ai ngi sign ya ka joint statement ha ka wi ka bank ba ka yusil ka di ban say san krur ngin yu i ka pisah ngin sa alot ya jing tray siginong tray ngin pa tray san krur di tai bangi ya ka surok nde yo uranium Basta apa lagi ni kejianti rumah ka perkara kita ki por mo ba pi la ngan chong tan ko polit ngan lai ya la mo nang kasing kam pi long deputy speaker la khot igi press ma pin announce kata ke bat ke pulang pi bat chin ka mai li mo se asin lai sin change your mind te ngalale hi banyalam bat katai ka di ka ba long tenrai ha ka nadu bangadang rit mei kren ya kata yang khun choban khai me ngada duai ba men long u shakri jong blai te kata ka rung apo ka jung jong perkhat junga kwa ban pendep ya kata ngalale yalam bat ngala penmi ki kot man mentang kadang ribai sebiang ya ka kot ya ka ba ngai kerteng shim la thau suda ngan sa penmi biang hakini keski ka don ka diman ka ba khrau bun ki bri ki fun ya tu te mentang ngala stang ban ribai se tu kot ti ka jing yalam kala ya bet man kala ya ba ka ni ka jing yalam tin rei ki ka tu ka jing sa ram jong ki bri kham tam nang te nang ka nong krem konstitusi ki bang boro jong ka meghalia ki la map ya ka tu ka ram rep de tang po nong krem konstitusi ki khlam map mungkin ni bangawan sakrang hum tu yang basalang ikan mau demo people pelai ram ni Henry hanong krem konstitusi khlam lai ram nama ki le politics ki bang ki sngap ki ni ki opponent ki pensitom ki pai ba ting hab ya khun yu tu yang badeng ngidang sa ka ni ram pi khmile election chu kata ka di ka wi ka daw ka bang so ba kumlu gini ki bri kan po he ni ka ni ka jing e te sapoi biang ka tu ka jing hele ta bat pelai ka tu ram ting la ban pelai ka tu ram por ba kongres nang ti kala rai ka tu kan rupo 1000 crore to la dep ka tu ti ni tabang khlam job ya ka tu ka MLA ti sawan pat kan ni ka by election ti hang ni ngai yo i men ta ba ha ya ke chung perkhat jeng yu bri ngi so bangil ale kum tu kala biang tandai menta dang job ya kan ni ka by election arjar khan riu nga su thu pleng idang sa dang de ban pendep i khrdong i basa jong ha ka politics tingala yo ban pendep menta da pendep ngada hun ngi thawi ki ti an ki sautli ki an ki bor ratba ka ILP kamu kita mau baca kai go pulang hima akan ka sin wa pulang siam shimbai ki moi ki mat ni ki shu ki bedai ki bakta bahaya kari bakaja kai wa pulang hiban pe ban sim gini ki ayo hinga try katai ki jing duai ka bangala bu hau 78 kemun ya katai ka di ngadai ban pendep ya kata nam ta kan ka jai ban ri nganut ban ong ya kata ban ha pedeng jong ngi ki bala mi sabar hi ban ong ba boda don sha kata ka jing e ki jing so e la ka jong ka jai ban ri te along second to none ya kata tang belong ladi don ki por ki bas utap ulo o bedum don ki por ba kapau de mariwan hakini ka baar kemut ngipi ya ki an kala i ba ka cumut ceperkhat mud stang ki an ki bla ban yada yang ikum ka jai ban riu ni sedang supaya ka tu mari sim ya ka kam CM hakini ka Julai arajar khat new ti ban ra ya ban amen ya ka tu ka RiKhasi Social Custom of Lineage Act 1997 hang tu i badan kam ban khang ya kan ni ka jing shong kha khle namar ba hang ni ka wan ka silent invasion ka balong manta ba shirkai ba manta ka jing shong kha khle jong ki muslim kham tam ye khin thei ka si ka dalong ka ba shirkai du kata la bun manta ki ba ong ki khasi muslim ndai ka an kan ni Lineage Act 1997 kam sha chi sin ba pila le muslim phimdei shu khasi cease to be a khasi Deki anya duk mentah kidang pidang iwa sadula nongrum idang kidang keny modoi khasi tit jaka banchna mos to long illegal ndeshu nama ka muslim kidan ka personal law de haka lineage aka ong bala pila adopt ya ka personal law jong you cease to be a khasi tingi kwa bantip ba kini ki parlok khasi ki ba kumu ni Muhammad lengdo ba de president juga ni ka sing bahalang Islam ba kiwi ki bantip ba kimdeshu ki khasi kata ka de ban syai kidar ti menta ka ni ki jingshong kha daki muslim ki khasi kalong mdei shong tangi wei saw sangut ki shong sawut te ko bat kina bangila tip bun ki jaka ka ta ya ka kom perkhat jong jai bendri jongi kalong ko ma ka jinglong marau jongi kala stang na chimpriak jat nang thi bekitan ki si mata kila long ki marau namar ba kam judan ka sistem jongi ban wei ubriu la bendri lok saw mdi tang saw ki lok muslim la don pa ki bendri ki dekhar sakini pat nata ki khun jo kitai benrung da jai jongi ni ti khani kalong illegal
ti iwan ra ya to pai ba ula pediang ya kan kan leng sodong tang kini ki ba yo songkha bat ki dekat leni ki bede ki khun dekat ki ya persya ya kan kumu ba benduru i persya ya kan ong ba ngen lek biang kumta ngamut nga da ka ba burom ong ba tang kitu ki balong pure khasi kin keren ya kan ka leni chak kitu ki balong half te nai keren namar ba kila don lepa on the wrong side maki kamlong ban keren mangi kum kejai meri sutu ba di bandon ngila pas ya tu ka bil ka bat ngi penyang ya ka halo ko nongrim jong ka principle jong ka tip kur tip kha ka ba u khasi usung thu ya ta ba bun ki jaka ki balada ka kan thei khasi shong kha yu bom dei khasi kamyo i si ing jong ka ki bu ha ki jaka si ing ki don si bun ki ni ki ba ja tang shin ra khasi ula ban shong ya bom dei khasi tang jai ti ba ke semacam ki don ki bun ki mai kan tamu das ka jorong pi ka poi ha kan ka bokemo ka climax ni arba ka ta ka ki pai ba ki mi ti ina pin rei pin rai ban song thai do na kam sam thai ki ka do pi simin ka rai ba ka po ba u i kursan u wa ba ka jeng kam yaram pin rei pi la karan din wat na kam sam pai ba u stang ban sutu man ta hadin mi lawan ra sa ka ALP ilai pen chai keleng sudong nang tangi lawan ra sa ka ALP ko nongrim juga kalong baskem kala rai do ko Supreme Court baka regulation 1952 jong gobernur ka yeng kanika ILP ka sastang yu gobernur ban fix ka diet bat ya ka jaka mantang ngila pengkret ban file po Supreme Court ka government makalia kanika government makalia ka ba challenge ka rai jong ka high court halor ka United Khasi and Giant Hills Autonomous District application of law 1952 ka challenge ka state government in 1972 mantang ka government 2018-19 kamtip ka kata kalau ko pala ti kamut ngiti kena ban job ikani ba ka ILP jungi ga deban menteri kambej maka sastang ka ain ko gubernur ko ong ani date and place ban menteri kam ikani yaki aspa liki laws ki ba u gubernur ula select ha ka 1952 ke bala asen urajan raprasat gubernur jong ka India nang tangi wan ra ya ka klan bil baki kur jongi ki de bendon ka sengkur balik ka sarkar ya kini kam tere ban sain kini mdon jeng RM ya kata ki syurit on lun iki bil bar hoy ti ka ik ba pelong yang ban bandum ya election chu ka ngo ba ngayap op bangan wan long CM biang ngan long EM biang lada kani ka kibriu ki bandon mentah ga government kadang kom di kerkat kim sutu ya ka jengmut jong ka autonomous this council is an autonomous 12AA ko ong when a law made by this council is repugnant to the law made by the state to the extent of repugnancy the law of this council become void kata that bill must be allowed to be a law hangta anda kala etengku in saya sungguh pak hak pol kadang long bil government kamla bantot 1953 ka United Khasi Giant Hills this council ka thaw ya ka land transfer act the word transfer kam don hak 6 schedule ndai ka Assam government ka respect ya ka autonomy jong ka this council ka sya bu gubernur un sign ya ka tu ka ak ndai ka court ka baong ba kani ka akam yen ka pahdo Supreme Court ndai menta ka state government ka le court hi le hi na dong hodong kalong so foolish hadu kata hakapor jong uwe governor SS Sidhu habaka bil jong hi kalong kami ha bar ka paragraph bag schedule return with a message menta mdei governor beriton ka return ka DCA wrong hadu kata ti ngi makumta nga suba ban ni trelang bat kini ki briu ki bam sutu ya ka an long len ngam pelut ka ya kapor kalong insult ya hadu kata ba hasket triat hadu kalau department kam sutu ki minister kim sutu ki MLA kim sutu kani karai kadi semua ba final election kadi ka permanent kalau permanent mata election ngam Malaysia dah kadi MLA ni MDC ni MP ngam Malaysia nomor ba electorate jongi ru dan hila ka jong ka jing hi ngambenya kata nomor ba ulong economically hard hit kambiang kayo ka kot jong nomor taraw kat ka baki yo ha ka election ki haban ya pelang tina ta daw ngim patla ban khwilin ti yo pai ba un aya ka rai ka ba khlan ha ka election re kamut kini ka fus jong ka pisa ka khlan ma ban tekam na taraw nga sa shift mataban ban organize ki kur i wan rai kini sunjuk jong kirang bakur kanang baki sana jar teli ki kur khasi kilong organize ha ka ta por insa wan rai ya ka jingr kompor khat jong khasi ka ba khlan mo ka career ni fika sedang da ka punya teli mo ma kita jelai lama dai pi chong thapa da ni ko pi ba ka da pi je pa jeng pra ka susu kai ke jing UP ko mo ni ki rusam la iba ya ka
ya kalau jom celah ya kalau jom cek beli jom pi hapor bagi wan rai kalai lama kai ka dehi ka ba bawan na si jerong na ublin na tehi lemda ka ngi wan rai tu kalai lama ka numyo lat bantaw ya ka lan transfer ak da ka jingwan jo kalai lama yo bantaw ya ka lan transfer ak bat da ka jingwan ka lan transfer ka khando ka ne bat ngi kumta ti kumta ka long instrumental ban ya da ya ka badi jo ka jai ban riu kata ka ba upai ba umdi ban klet ti saman ta ka sin ila yon warra biang ya kini ka ILP bat ka sarkar kadi mentang suthu bakala admit baka Meghalaya Resident Security Safety Act 2016 jok Dr. Mukul kolong kelembenian jika ka ILP kolong to prevent settlement kani kolong to facilitate entry man kongpong hindi ka basuk ya ka government menta kolong ba pediang be ba governor unsya governor notify no ya ka ILP jong ka district council bon buram kanya ka autonomy jong ka district council piting yong buram ngi ban ya dai ka jai bendu kamot ka jai bendu kamat yap kamat wi jai bendu tang na kada ka di tang ka ego problem kata ka badan haka MDA menta yo buram ka district council ti ka jentia ba kampat nang ban perkhat ya kata ti akhirnya suki ngila ya kamat ngila wan kamat pensya ngi bangin le ka hasil district council kolong ningkong naki district council bar khoi ko kolong menta pas lang nomor 3 ko pi lese idiglip khadu hakiri ka jinyan ti mo kila bang lai post nem dan kunu ka ba fi regret fi so babe ada ka jinyan ngam don kata ka jing regret ni ka ba nga susu sanut kalong ba ki MLA jongi ki tlot palat pe ka UDP kumno dang si dang hat kindiat segi ka ong ba ke ILP dan kam mentaki ong wanra no ka ILP ni ka ni ka hang ni PE ya ka yujongki uba presiden deputy chief minister ong ni dangi job mangingin wanra ya ka BAB village administration bill kan susu ki hima khasi mentaki la jandep codify kila don la ka traditional ki rules and acts jongki pintep sakani pan ka BAB ka badi ka syutau hima pi kai ka BAB ka long la bandan atli ki rules ka ju ka hima ba studi ka ta susu umburi ka ni ushu shim ya ka sentiment jo ki babun re mangi hilm tre shu ban ka ta ka BAB na marbale kan pen khia ki hima pidon ka rule 215 kadai ka rules manta sakani ka rule BAB saka rule bula don pa kita ki traditional laws ki bula dep codify kai ka ni ki kren khalam su thu ba tip hi ka nu shikran ka kren tingi susi bah ya kalau ni cak akim dan courage nganga susi uba prestun ba u tre ban keren ya ki member jong state udah insol ya ki min akan merakhim keren ya ki manong kanu ko parti ka bam tre ban wanra ya ka lini cak ka bangi wanra ya ka amendment bill kemun kata ka parti kam don jingeda ya ka jai ban riu upai ba udah ban sutu ya kata amat ni sama ba ka jingi pi ni kalau we ka dum ya ka jala lara kalong ka ni ka da kalong menta kinong yalam jungi ko mo kalong menta ngi ka dum kam ka ba ba ka jai bendri jungi kan kimilinti jing ya da jing mentoy na ki political party lamba ba na kata ka daw mentang ngamon ngi had da ka sunjuk jong kirang bakur nomar ka sengkur kamla ban keren ya ki isu syabar jo ka kur ka keren tang hapo jo ka kur be ti da ka sunjuk jong kirang bakur mentangi keren ya ki isu nau du ubai jong ka jai bendri ban mentangin kumakalong gila shirhem ma ki brio hadin ma ngala syai ya ka kitin mga keren ngala kwit sunan ka politics nin pengklanya kini bandala klan kini ka hikur jungi kila long organize bar khoi ha ka ta por komod ke sarkar kan haban ko na ka bentar lah mesiwon be na ka quick